I am a disco dancer. Yeah. Dam ne, u sa ram ti bom chat. Phi so chat to pa nga. Khublei phi paralok. Kwah pyntip sha phi, wat daw em ka dancing competition. Kaba da pynlai da ka Jaralut Social Club. Wei wa ka prize u man ka kamni. Ka first prize to 35,000. 35,000. Second prize u man ko 15,000. Katba ka third prize u man ko 10,000. Wei wa daw em ki consolation kama san tylli. Ki wow ïoh consolation to 2,000 kawi consolation. Dep neite ka bai entry ïong ka u man ko 300 rong hi. Kat ong te da khot da wer phi ki paralok ki em sap chat. Ïa. Ha? Pynkhih doh phi ki stad chat. Phi ki em sap. Shisur arsur um dat phi. 35,000. Ui. Ïa kane ka competition da pynman ïa ka ha ka 29, 30 tarik April 2022. Ïa kane ka program sdang ko ha i por 6 baje janmiet. Wei wa ka shnong Jaralut em ko hajan Amlarem, wei wa hajan shnong Pdengshakap. Katba kamte da khot sngewbha ïa phi ki paralok ki em sap chat. Khot sngewbha phi ham dom wan 35,000. Wei wa ha kane ka sngi daw em ki la ki nongrwai ki wa paw paw. Ba khamtam da ïa u Ma Ramschiang daw wan rwai ha kane ka sngi. Da khot ïa wer phi sa shisien. Sngewbha ïa wan sha kane ka competition. Ïa ki jingtip ki wa kham bniah, ïa phi u phone ha une u number lane ha une. Ïa phi u jied na phi wan u ïasuk phi, sngewbha phi tang ba. I wish you all the best. Thank you.